Ïaroh ïa u Trai. परमेश्वर की स्तुति हो। Ïaroh ïa u Trai sa shisien. और एक बार परमेश्वर की स्तुति हो। Te ngi ainguh ïa U Blei ïa kane ka khyllipmat kaba mynta. और हम परमेश्वर को धन्यवाद देते हैं इस समय के लिए। Ngi ainguh ïa U Blei ba u plie kane ka lad ïa kaba ngin wan sha phi lyngba jong kane ka por internet sa shisien pat. और हम परमेश्वर को धन्यवाद देते हैं कि और एक बार हम आपके घरों पर आए हैं पोर्टलनेट के द्वारा। Hooid, ka long shisha ka jingkyrkhu ïa kaban ïoh ïa kaban ïasam ka ktien ka jong U Blei lyngba jong kane ka program sha phi. और ये बहुत ही आशीष की बात है जहाँ पर कि हम आपके बीच में आए हैं इस प्रोग्राम को लेकर। Bad lada phi don ha kano kano ka jaka kane ka khyllipmat, ngi leh ïa kaban shahshkor ka ktien ka jong U Blei ïa kaba u thmu ïa kaban kren ïa ka jingim ka jong ngi ha kane ka khyllipmat. और जहाँ कहीं पर भी आप हैं इस समय पर, हम परमेश्वर के वचन को सुने, जहाँ पर कि परमेश्वर जो है अपने वचन के द्वारा हमसे बातें करना चाहता है। Ka ktien jong U Blei kaba U Blei u buh ha ka dohnud ka jong nga ïa kaba ngan ïasam bad phi ha kane ka por ka long. और इस समय पर जिस विषय, जिस वचन को लेकर हम आए हैं और परमेश्वर ने मेरे हृदय में रखा, Ka dei shaphang ka jingkyrmen. और वो है नई आशा के बारे में। Ka jingkyrmen. और वो है आशा। Bad nga kwah ïa kaban kren ïa shaphang kane ka jingkyrmen ha ki ar bynta. और इस समय पर हम आशा को जो है दो भागों में बांटेंगे। Namar lada ngi peit na ka ktien ka jong U Blei ruh ngi shem ba don ar jait ki briew kiba ïakynduh lane kiba ïaid lynti ha kaba ïadei bad ka jingkyrmen ka jong ki. और इस समय पर हम देखेंगे कि संसार में जो है, जो इंसान जो है, जो अपने रास्ते में चलता है, वो अपने जीवन में दो ऐसी आशाओं को लेकर चलता है। Bad nga kwah ban pynphai na ki arngut ki briew kiba don ïa ka jingkyrmen ha ki artylli ki jait jingkyrmen ki jong ki. और इस समय पर हम दो व्यक्ति के बारे में देखेंगे जिनके जीवन में दो तरह का जो आशा है। Namar bun bun sien ha ka jingim ka jong ngi, ngan ong ïa phi, ha kane ka pyrthei kaba ngi im man la ka sngi. क्योंकि कई बार हम अपने जीवन में इस संसार में जब हम जीते हैं हर रोज, Ngi ïaid lynti shibun ki jingïaid lynti bad ki briew ki don shibun ki jingïashem kiba ki ïashem. इंसान जो है बहुत सारे चीजों से गुजरता है और वो बहुत चीजों से मुलाकातें करती है। Don ki briew haba phi ïakren, phi ïathuh khana bad ki, phi sngew kumba ki skhem ka jingim, ki don ïa ka jingkyrmen ha ka jingim ka jong ki. कुछ ऐसे लोग हैं जिनके साथ में अगर आप बातें करें तो आपको लगता है कि उनका जीवन जो है बहुत स्थिरता में है, बहुत बड़ी आशा है उनके जीवन में। Hynrei don ki briew pat de haba phi ïakynduh bad ki, phi ïakynduh bad ki briew kiba duh jingkyrmen. लेकिन कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनसे आपकी मुलाकात होती है और जिनके जीवन में कोई आशा नहीं होती है। Te nga kwah ban pynphai ïa ngi sha kine ki artylli, sha kine ki ar jait ki jingïaid lynti jong ki briew. और इस समय पर हम देखेंगे इन दो तरह के लोगों के बारे में। Ki briew kiba don ïa ka jingkyrmen, kiba sngewskhem ïa ka jingkyrmen ka jong ki, bad ki briew kiba duh jingkyrmen. और कुछ ऐसे लोग जिनके जीवन में आशा है और कुछ ऐसे लोग जिनके जीवन में बिल्कुल आशा नहीं है। Ngan ong ïa phi, haba ngi phai sha ka ktien ka jong U Blei, ngin shem don uwei u briew uba U Jisu u ïathuh ïa ka pharshi ha u Lukas 12:19, lada phi don ka ktien ka jong U Blei bad phi, phi lah ïa kaban peit lang. और इस समय पर अगर हम परमेश्वर के वचन के अनुसार देखें तो लूका का शुभ समाचार 12 अध्याय से हम देखते हैं 19 पद। Te U Jisu u ïathuh ïa kane ka pharshi, u ong ba u don uwei u briew uba don ïa ka bri, bad uta u briew u long ba riewspah shibun. और यहाँ पर जो है प्रभु यीशु मसीह कहता है कि एक व्यक्ति है जिसके खेत खलियान है और वो बहुत ही अमीर है। Ha ka dkhot kaba 17 ka ong kumne, te u la puson ha lade, u da ong, kumno ngan leh, namar ngam don jaka ha kaba ngan lum ïa ki soh jong nga. तब वो अपने मन में विचार करने लगा, मैं क्या करूं, क्योंकि मेरे यहाँ जगह नहीं है जहाँ अपनी उपज इत्यादि रखूं। Te dkhot ba 18, u la ong te, ïa kane ngan leh, ngan lied ïa ki thiar jong nga bad ngan tei ïa kiba kham khraw. Te hangta ngan lum ïa u kew jong nga bad ïa ki mar jong nga baroh. और उसने कहा, मैं ये करूंगा, मैं अपनी बखाड़ियों तोड़ कर उसमें बड़ी बनाऊंगा और वहां अपना सब अन्न और संपत्ति रखूंगा। Ka dkhot ba 19 ka ong, bad ngan ong ha la ka mynsiem, ko mynsiem, pha don shibun kiei kiei kiba la buh lypa ïa bun snem, to shong suk, to bam, to dih, to leh kmen. और अपने प्राण से कहूंगा कि प्राण, तेरे पास बहुत ही वर्ष के लिए बहुत संपत्ति रखी है, चैन कर, खा पी, सुख से रह। Ha dkhot ba 20, hynrei U Blei u la ong ha u, a me uba bieit, ha kane ka miet yn pan noh ïa ka mynsiem jong me na me. Ki jong no te kin long kita kiei kiei kiba me la khreh lypa? परंतु परमेश्वर ने उससे कहा, हे मूर्ख, इसी रात तेरा प्राण तुझसे ले लिया जाए, तब जो कुछ तूने इकट्ठा किया है वो किसका होगा? Te hangne ngi ïohi ïa une u briew uba don ïa ka jingkyrmen ka jong u. यहाँ पर हम देखते हैं इस मनुष्य को जिसके जीवन में आशा है। Bad u Jisu u ïathuh hangne une u briew dei u briew spah, u don ïa ka bri kaba seisoh bha haduh katta katta. और यहाँ वचन कहता है कि ये व्यक्ति बहुत ही धनवान है और उसके पास में जो खेत है वो बहुत ही फलदायक है। Bad ha man la ki aïom ki soh lane ka bri ka jong u ka long kaba seisoh bad ki thiar ki jong u ki shlei. और हर मौसम जो है हम देखते हैं कि उसका जो खेत खलिहान है वो अच्छा फल देता है और हमेशा वो फल उगाता है। Kat haduh ba ka pynlong ïa une u briew, lehse ba un nang roi nang par haduh ba u hap ïa ka ban lied noh ïa ka barim, bad ban shna da kawei pat kaba thymmai kaba kham heh, khnang ba un pyndap shuh shuh ïa ki thiar ki jong u. इतना तक कि वो इतना अपने जीवन में बढ़ोतरी को पाता है, जहाँ पर कि ज़रूरी पड़ा कि वो अपने पुराने चीज़ को तोड़कर उसे बड़ा करे, नया करे, ताकि वो जो है अपनी संपत्ति को और भी अच्छी तरह से जमा कर सके। Bad ngi hangne ha ka dkhot kaba 19 u ong, ko mynsiem, pha don shibun kiei kiei kiba la buh lypa bun snem, to shong suk, to bam, to dih, to leh kmen. और यहाँ पर हम देखते हैं, वचन कहता है कि उसने अपने प्राण से कहा कि हे प्राण, तेरे पास में बहुत चीज़ें हैं बहुत वर्षों के लिए, इसी कारण तू जो है चैन से रह, खा, पी और सुख में रह। Te don sa uwei pat u briew uba ïaid ïa ka jingïaid lynti ka jong u ha ka jingim ka jong u. और एक मनुष्य है जो अपने ही जीवन में रास्ते से गुजरता है। Uba duh ïa ka jingkyrmen. जिसके जीवन में कोई आशा नहीं है। Bad uta u dei u Job. और वो है अय्यूब। Nga kwah ban pynphai ïa phi sha ka jingim ka jong u Job. और इस समय पर हम देखेंगे अय्यूब के जीवन के बारे में। Lada phi pule ka kitab ka jong u Job baroh kawei phin sngewthuh ïa ka jingïaid lynti ka jong u Job. और अगर आप अय्यूब की पूरी पुस्तक को पढ़ें तो आप पाएंगे कि अय्यूब जो है कैसे गुजर रहा था अपने जीवन में। U Job ruh u dei uwei na u briew uba U Blei u la kyrkhu ïa u haduh katta katta. हम देखते हैं कि अय्यूब भी वो व्यक्ति है जिसे परमेश्वर ने अपने जीवन में बहुत ही आशीषें दी। Ha kaba nyngkong la ong ba u Job u la don ïa ka spah kaba kyrhai, ki khun ki kti, ki jingri ki jingdup, ki shakri baroh u Job u don lut, u don ïa ka lok kaba bha, baroh ki jingkyrkhu U Blei u la kyrkhu ïa u Job. और हम देखते हैं कि अय्यूब के जीवन में भी परमेश्वर ने ढेर सारी आशीषें दी, जहाँ पर कि उसके पास में धन थे, दौलत थे, खूबसूरत पत्नी थी, बच्चे थे, उसके पास में जानवर थे, खेत खलिहान, सब कुछ था उसके जीवन में। Hynrei ka poi ka por jong ka jingtynjuh ïa ka jingim ka jong u Job. लेकिन एक ऐसा समय आया जब कि परमेश्वर ने परीक्षा ली अय्यूब के जीवन से। Ha kaba u Soitan u la leit ban mudui ha khmat jong U Blei ban ong, kumno kein utei u Job un ym kyrkhu ïa me, kumno un ym shakri ïa me, kumno un ym ïeit ïa me, kumno un ym mane ïa me, namar me la kyrkhu ïa u haduh katta katta. जहाँ पर कि शैतान गया परमेश्वर से कहने के लिए कि किस तरह से अय्यूब तेरी आराधना नहीं करेगा, तुझे धन्यवाद नहीं देगा, क्योंकि तूने उसके जीवन में इतनी सारी आशीषें दी हैं। Bad halor nangta ka la poi ka por ha kaba u Soitan u la tynjuh ïa ka jingim ka jong u Job da ka jingailad ka jong U Blei. और यहाँ पर हम देखते हैं कि शैतान ने जो है अय्यूब के जीवन में कठिनाइयों को लेकर आया परमेश्वर के इच्छा के अनुसार। Namar ba U Blei u ïohi ïa ka dohnud kaba beit ka jong u Job ha khmat jong u. क्योंकि परमेश्वर ने अय्यूब के सही हृदय को देखा, जो अय्यूब सही खड़ा था परमेश्वर के सामने। Te u Job u la hap ïa ka ban ïaid lynti ïa ka jingduh lut khoit jong kiei kiei baroh ha ka jingim ka jong u. और उसी कारण अय्यूब को चलना पड़ा अपने जीवन के रास्ते से, जहाँ पर कि उसने अपना सब कुछ खो दिया। Bad ka la poi ka por kaba u la ïashem na ka jinglong kaba pahuh pahai, na ka jinglong kaba dap kaba biang, sha ka jingim jong ka jingduh jingkyrmen. और यहाँ पर, जहाँ पर कि उसके जीवन में सब कुछ था, लेकिन एक समय आया जब उसने अपना सब कुछ खो दिया और वो निराश हो चुका। Lada phi pule ha ka kitab ka jong u Job ka lynnong kaba 17 ka dkhot kaba nyngkong bad kumjuh ka dkhot kaba 15 ngin ïa pule kumba ka long. और इस समय पर अगर आप परमेश्वर के वचन से देखिए, अय्यूब की पुस्तक, 17 अध्याय। U Job u la ong kumne, ka mynsiem jong nga ka la duh khoit, ki sngi jong nga ki la lip, ka jingtep ka jong nga ka la khreh lypa ïa nga, shisha ki nongkrenbeiñ ki don bad nga, bad ki khmat jong nga ki ïaineh ha ka jingbitar jong me. मेरा प्राण निकलने पर है, मेरे दिन पूरे हो चुके हैं, मेरे लिए कब्र तैयार है। निश्चय जो मेरे संग है, वो ठगा करने वाला है और उसका झंडा रणघंटा मुझ पर लगातार दिखाई देता है। Nangta dkhot ba 15, hangno te ka jingkyrmen jong nga, bad ïa ka jingkyrmen jong nga uei u ban ïohi ïa ka? 15 पद, तो मेरी आशा कहाँ रही? मेरी आशा किसके देखने में आएगी? Nga kwah ban pule biang ïa kane ka dkhot kaba nyngkong bad kaba 15 kumba ka long. Ka mynsiem jong nga ka la duh khoit, ki sngi jong nga ki la lip, ka jingtep jong nga ka la khreh lypa ïa nga. Shisha ki nongkren beiñ ki don bad nga, bad ki khmat jong nga ki ïaineh ha ka jingbitar jong ki. Hangno te ka jingkyrmen jong nga, bad ïa ka jingkyrmen jong nga uei u ban ïohi ïa ka? मेरे प्राण निकलने पर है, मेरे दिन पूरे हो चुके हैं, मेरे लिए कब्र तैयार है। निश्चय जो मेरे संग है वो ठगा करने वाला है और उसकी आंखें जो है लगातार दिखाई देती है। तो मेरी आशा कहाँ रहेगी? मेरी आशा किस से दिखने में आएगी? Hangne ngi ïohi ïa u briew uba don ïa ka jingkyrmen ha kaba sdang, hynrei u la hap ban ïaid lynti ïa ka jingduh jingkyrmen kat haduh ba u sngewthuh ba ka jingtep ka la khreh lypa ïa ka jingim ka jong u. यहाँ पर कि ये मनुष्य जो अपने जीवन में आशा से भरा हुआ था, खुशहाली से भरा हुआ था, लेकिन अब उसके जीवन में निराशा ऐसी आई कि उसे लगता है कि उसका कब्र जो है उसका इंतजार कर रही है। U Job u la hap ban ïakynduh ïa kane ka jingtynjuh kaba khraw ka jingim ka jong u, ba haba ki khun kiba bhabriew ki jong u ki la ïap lut noh shynrang bad kynthei, ki jingri ki jingdup ki jong u ki la ïap lut, ki shakri ki jong u ki la ïap lut, bad nadong shadong u la duh lut, ka spah ka phew ka la ngam lut. यहाँ पर अय्यूब ऐसे जीवन से गुजर रहा था जहाँ पर कि उसके जो बच्चे थे, चाहे वो लड़की हो या लड़का, बहुत खूबसूरत थे, वो सभी गुजर गए। उसके जितने भी जानवर थे वो सभी मर गए। उसके अपने सारे धन और दौलत जितने भी थी, उसने उन सारे चीज़ों को अपने जीवन से खो दिया। Wat kat haduh ba u Soitan u la ktah wat ïa ka met bad ïa ka doh ka jong u da u tohjaw. Na shynrong khlieh ha sla kjat, ong ka ktien ka jong U Blei, u Job la tap ïa u da u tohjaw baroh shi rynïeng. और इतना तक कि हम देखते हैं कि शैतान ने जो है उसके शरीर तक को नहीं छोड़ा, जहाँ पर कि अय्यूब जो है उसके शरीर पर जो है पूरी तरह से जो है वो एक बीमारी जो है पड़ गई और वो पूरी तरह से बीमार हो चुका था। Ngi kynmaw ba wat ka lok ka jong u Job kaba ju don barabor ha syndah jong u, kaba ju ai mynsiem ïa u, hynrei haba kum kane ka por, haba ka la sngewthuh ïa kita ki jingjynjar kiba wan lynshep na kawei ha kawei pat, na kawei ha kawei pat, kam lah shuh ban shah, ka ong ïa u Job, balei ba mem tim noh ïa U Blei jong me bad men ïap syndon? और यहाँ पर उसकी पत्नी जो हमेशा अय्यूब के साथ थी, हमेशा अय्यूब को जो है आत्मा देती थी, अय्यूब को सहयोग करती थी, अब उसकी पत्नी जो है बर्दाश्त के बाहर हो गई। उसकी पत्नी बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी और उसने अय्यूब से कहा, क्यों तू अपने परमेश्वर को श्राप नहीं देता और उसके बाद तू मर जा? Ngan ong ïa phi, ki briew ki ïaid lynti ha ka jingim ka jong ki ha la ha la ki jingïashem ki jong ki. हम ये कहेंगे कि हर मनुष्य इस संसार में जो है अपने ही तरीके से चलता है, अपने ही तरीके से गुजरता है। Ngam tip katno ngut na pdeng jong phi kiba sngap ïa kane ka khubor, phi don ha ki artylli, ha lane ki arjait ki jingïashem ïa kiba ngi la dep pyni ïa phi na khmat. और इस समय पर मुझे नहीं पता कि आप जो हमें सुन रहे हैं, कितने ऐसे लोग हैं जो आपको लगता है कि आप इन दो व्यक्तियों में से किसी एक व्यक्ति की तरह है। Nyngkong ngi ïohi ïa une u briew, briew spah uba pahuh pahai, uba bha ka kam ka jam, bad uba buh ïa ka jingkyrmen ka jong u ha ka spah bad ha la ka jong ka jingim, ha ka jong ka jinglah. यहाँ पर पहले व्यक्ति को हमने देखा जो अपने जीवन में धनवान है, उसके पास सब कुछ है और जो अपना भरोसा अपने धन के ऊपर में रखता है। Bad ngi ïohi ruh ïa une u briew, u Job, uba la duh noh ïa la ka jong ka jingkyrmen kat haduh ba u ïohi ba tang ka jingïap kaba ap ïa ka jingim ka jong u. और यहाँ हम दूसरे व्यक्ति को देखते हैं, वो है अय्यूब, जहाँ पर कि वो अपना भरोसा जो है किसी और पर नहीं रख पा रहा है क्योंकि उसने अपना सब कुछ खो दिया। Lehse phi sngap ïa kane ka khubor ha ka ïing ka jong phi, ba don na pdeng jong phi, lehse ka kam ka jam ka jong phi ka bha, kiei kiei baroh sawdong jong ka jingim ka jong phi, ki roi ki par, phi suk phi kmen, hynrei kata ka jingkmen ka jong phi kam long ha U Trai, hynrei ka jingkmen ka jong phi ka long keiñ ha ka spah bad ha kata ka jinglah ka jong phi. हो सकता है इस समय पर जो है आप अपने घर और परिवार में बहुत सही हैं, अच्छे से चल रहे हैं, सब कुछ खुश है, नुमा है, और साथ में आपका भरोसा जो है आप परमेश्वर पर नहीं लेकिन खुद पर, अपने धन और दौलत पर रखते हैं। Lada phi long uba kum uta u briew lane kaba kum kata ka briew, ngan ong ïa phi, kane ka khubor ka dei na ka bynta jong phi. अगर आप ऐसे व्यक्ति हैं तो हम कहेंगे इस समय पर यह शुभ समाचार आपके लिए आया है। Bad ngan ong ïa phi, lada phi dei ma phi u briew lane ka briew kiba la duh noh ka jingkyrmen, lehse ka jingpang ka ban ïa ka jingim ka jong phi, ka jingduk ka jingkyrduh ka ban ïa ka jingim ka jong phi, lehse kiei kiei sawdong jong phi ki la hiar lut, lehse kiei kiei sawdong jong phi ki la sniew lut, phim ïohi kano kano ka jingbha ka jingim ka jong phi. और हो सकता है कि ऐसे व्यक्ति आप हैं जिसने अपने जीवन में सब कुछ खो दिया, आपको अपने आसपास कहीं से भी कुछ सही होता हुआ नहीं देखते। आपका बीमारी जो है आपके जीवन में आपसे लटकी हुई है और आप जो है बहुत दुखी है अपने जीवन में। Lehse phi ïohi kat shaba phi phai ym don jingkyrmen shuh. कहीं पर भी आप मुड़कर देखते हैं, कहीं से आपको आशा नहीं दिखाई देती। Phi don ha ka jingshitom kaba lehse wat ki doktor kim lah ban leh ei ei shuh ïa ka jingim ka jong phi. आप बीमार हैं और इस तरह से बीमार है कि डॉक्टर भी आपके साथ कुछ नहीं कर पा रहा है। Lehse ki doktor ki la ïeh noh ïa ka ban sumar ïa ka jingim ka jong phi. हो सकता है कि डॉक्टर भी थक चुके हैं आपकी इलाज करते हुए। Lehse ki dawai kiba phi dih kim treikam shuh ha ka jingim ka jong phi. हो सकता है जो दवा आप लेते हैं वो दवा भी आपके जीवन में कार्य नहीं करती। Phi lah ban don ha ka jingduh jingher jong ka kam ka jam, ka business lane kano kano ka kam kaba phi trei. हो सकता है कि आप अपने जीवन में जो है पूरी तरह से नीचे गिर गए हैं, आप अपने जीवन में जो है आगे बढ़ नहीं पा रहे हैं। Lehse phi don ha ka jingdap ram kaba khraw, kiba phi shim ram ki wad ïa ka jingim ka jong phi, ki thwet ïa ka jingim ka jong phi. हो सकता है कि आप कर्जे में इस तरह से डूबे हुए हैं जहां पर कि जिससे भी आपने कर्जा लिया है वो आपके पीछे पड़े हुए हैं। Lehse phi la pyrkhat shano kein ngan phai, lehse sa tang ka jingïap mo kaba lah ïa ka ban solve ïa kane ka jingeh ka jong nga. और शायद आप सोचते हैं कि कहाँ मैं मुड़ूं और किसके तरफ मैं जाऊं, क्योंकि कहीं ऐसा तो नहीं कि केवल जो है मृत्यु जो है वही मेरे जीवन के लिए आशा है। Bad ngan ong phi, lada phi don ha kaba kum kata ka jinglong lane ka por jong ka jingim, kane ka khubor ka dei biang na ka bynta jong phi. अगर आप अपने जीवन के ऐसे समय से गुजरते हैं तो हम कहेंगे कि ये वचन जो है वो आपके लिए है। Baroh ar jait ki briew ngan ong phi ngim lah ban buh ïa ka jingkyrmen hangno hangno ruh. इन दो व्यक्ति जो है, ये दोनों व्यक्ति अपना विश्वास जो है किसी और पर नहीं रख सकते। Phi long ki briew lehse kiba biang ka spah ka phew, kiba biang ki kam ki jam, kiba biang lut na dong sha dong, hynrei ka jingkyrmen ka jong phi kam shong hangta. आपके पास में धन और दौलत सब कुछ सही है, लेकिन फिर भी आप अपनी आशा उस पर नहीं रख सकते। U Blei u kylli ïa une u briew, a me u briew ba bieit, lada yn shim noh ïa ka jingim ka jong me ha kane ka sngi, kita kiei kiei baroh kin dei ki jong no? क्योंकि यहाँ पर जो है परमेश्वर जो है इस धनवान व्यक्ति से पूछता है कि हे मूर्ख, अगर आज के दिन तुझसे तेरी आत्मा ले ली जाए तो फिर ये सारी चीजें किसकी होगी? Nga kwah ba phin sngewthuh ïa kane kawei, ba ka jingim ka jong ngi kam long tang ha kane ka pyrthei. और इस चीज को जरूरी है कि आप समझें कि हमारा जीवन केवल इस संसार में नहीं है। Phi lah lehse ban leh kmen ïa ka jingim ka jong phi ha kane ka pyrthei, hynrei ha kawei ka sngi ka mynsiem ka jong phi ka hap ban mih noh nangne bad ka hap ban ai ïa ka jingkheiñ ha khmat jong U Blei. आप इस संसार में रहकर जितना भी खुशी आनंद मना सकते हैं, लेकिन सच्चाई ये है कि एक दिन आपकी आत्मा आपसे निकलेगी और उसे जाना होगा परमेश्वर के सामने हिसाब देने के लिए। Na kata ka daw ngim dei ka ban sngew sarong ha kaei kaei kaba ngi don, hynrei ngi dei ban kynmaw ïa U Blei u jong ngi. लेकिन जरूरी है कि हम घमंड ना करें जो कुछ भी हमारे पास है, लेकिन हम परमेश्वर को धन्यवाद दें जो हमारे जीवन से बना हुआ है। Lada phi sngewthuh ba ka mynsiem ka jong phi ka don tang ha kiei kiei ki jong ka pyrthei, ym ha U Blei, ngan ong ïa phi ka jingma ka ap ïa ka jingim ka jong phi. और कहीं अगर आपको लगता है कि आपका जीवन जो है केवल इस सांसारिक चीजों पर है, तो फिर हम कहेंगे कि भयानक आपका इंतजार कर रहा है। Namar lada yn shim noh ïa ka jingim ka jong phi tang khyndiat minit lane khyndiat kynta lane khyndiat sngi lane khyndiat taïew lane khyndiat bnai, shaei ka jingim ka jong phi kan leit? क्योंकि सवाल ये है कि कुछ समय के बाद, कुछ ही दिनों के बाद, कुछ हफ्तों, कुछ महीनों के बाद अगर आपसे आपका जीवन ले लिया जाए, तो फिर आप कहाँ पहुंचेंगे और कहाँ जाएंगे? Katba nga nang ïathuh ïa kane nga kynmaw ba nga ïohi ïa kawei ka film lyngkot hapoh ka YouTube. जब तक कि मैं आपसे ये कह रही हूँ, मुझे याद है मैंने एक छोटा सा फिल्म देखा YouTube में। Bad ha kata ka jingpyni la ong ba u don uwei u briew, briew spah uba biang na dong sha dong. O, u kmen, u sngew sarong ha kata ka jingdap jingbiang ka jong u, u ong, ngan leh aïu kane ka spah. U sngew sarong hangta, u da pynsyrwa ïa la ka jong ka jingim ka jong u hangta, u da pynshngaiñ bad u kyrmen, u tngen ïa la ka jong ka jingim ha kata kaei kaei kaba u don. और हमने देखा यहाँ पर एक व्यक्ति जो बहुत ही धनवान व्यक्ति है, बिना किसी की चिंता किए, बिना किसी और के बारे में सोचे, वो कहता है कि मेरे पास इतने सारे धन है। इसी कारण वो सोचता रहा कि उसका धन जो है उसके लिए सब कुछ है और वो अपने धन पर अब मगन था। Hynrei ha kaba kum kata ka por kynsan kynsan ka wan ka phone. लेकिन ऐसे समय में उसके पास में एक फोन आया। Bad kata ka phone ka wan na u doktor uba ju sumar ïa u. और ये फोन जो है उस डॉक्टर से आया जो उसकी इलाज कर रहा था। Bad uta u doktor u la ong ïa u, nga kwah ïa ka ban ïathuh ïa me ïa kane kawei. और उस डॉक्टर ने उससे कहा कि मैं तुम्हें ये बात बताना चाहता हूँ। Bad ngam sngewthuh kumno ban ong lane kumno ban kren ha khmat jong me. मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं ये बात कैसे तुमसे कहूँ। Hynrei kawei ka khubor kaba sngewsih ka long ba kane ka jingpang ka jong me hadien ba nga la dep test, ka jingim ka jong me ka long sa tang khyndiat por. और उसने कहा, लेकिन सच बात ये है कि पूरी टेस्ट करने के बाद जो है, वो ये है बताने के लिए कि तुम्हारा समय इस संसार पर केवल कुछ ही समय के लिए है। Kane ka jingpang kaba me don kan bam ïa ka jingim ka jong me bad men don sa tang khyndiat taïew ïa ka ban im ha kane ka khyndew. क्योंकि जो बीमारी तुम्हारे अंदर में है, वो बीमारी तुम्हें पूरी तरह से खा जाएगी और केवल कुछ ही समय है तुम्हारे पास इस संसार में जीने के लिए। Te kynsan kynsan ka la wan ka jingkylla khongpong jong ka jingim ïa ka jingim ka jong une u briew. और अचानक उसके जीवन में जो कुछ भी हुआ, जो कुछ भी था, वो सब कुछ उल्टा हुआ। Ngan ong ïa phi, bun ki briew ki don ha kaba kum kane ka jait jingim. बहुत सारे लोग जो है ऐसे जीवन से गुजरते हैं। Ngim dei ïa ka ban shaniah ha kaei kaei kaba ngi don lane ha kaei kaei kaba ngi lah, ngi dei ban kynmaw ïa U Blei uba bat ïa ka mynsiem ka jingim ka jong ngi. जरूरी है कि हम किसी और चीज पर भरोसा ना करें, लेकिन हम उस पर भरोसा करें जो हमारे जीवन को पकड़े रखता है। Ha kano kano ka jaka kaba phi don ha kaba kum kane ka khyllipmat, kane ka dei ka khubor na bynta jong phi, phi donkam ïa ka ban phai sha U Blei, ban pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei, namar ka jingim ka jong phi ka don ha ki kti ki jong U Blei. क्योंकि जहाँ कहीं पर भी आप हैं जो हमें सुन रहे हैं, जरूरी है कि आप अपने आप को नम्र करें परमेश्वर की ओर में। जरूरी है कि आप अपना रिश्ता परमेश्वर के साथ सही करें। Ba la don pat na pdeng jong phi kiba la duh jingkyrmen kumba nga la ong ïa phi naduh kaba sdang. और अगर आपके बीच में ऐसा कोई है जो कि निराश है अपने जीवन में, Phim don lad shuh ban phai shano shano. आपके पास में कोई रास्ता नहीं कि आप किसकी ओर देखें और मुड़ें। Lehse phi don ha ka jingthiah pang. हो सकता है कि आप बीमार हैं। Ngam tip katba nga dang kren ha kane ka khyllipmat nga sngew kumba nga ïohi ïano re ïano iba don hapdeng ka jingthiah pang, phi dang peit ïa kane ka program. इस समय पर जब तक हम बातें कर रहे हैं, मुझे कुछ दर्शन मिल रही है कि कोई है जो इस समय पर बिस्तर पर बीमार पड़े हुए हैं। Lehse miet la bad sngi phi puson bad phi pyrkhat ïa la ka jong ka jingim, phi ong, a sa tang ka jingïap keiñ kaba ap ïa ka jingim ka jong nga. हो सकता है दिन और रात आप रुक रहे हैं और सोच रहे हैं और कह रहे हैं कि केवल मौत ही आपके लिए सही रास्ता है। U Job u ïaid ïa kane ka lynti bad u ong, sa tang ka jingtep keiñ kaba la khreh lypa ïa ka jingim ka jong nga. यहाँ अय्यूब भी ऐसे जीवन से, ऐसे रास्ते से गुजर रहा था और वो कह रहा था कि केवल मौत, केवल कब्र उसकी इंतजार कर रही है। Hynrei ngan ong ïa phi, kam shym la long keiñ kaba kum kata ka jingkut ïa ka jingim ka jong u Job. लेकिन हम कहेंगे कि अय्यूब के जीवन का अंत ऐसा नहीं हुआ। Bad nga kwah ban ong ïa phi ruh, lada phi phai sha U Blei, lada phi khot ïa ka kyrteng ka jong U Jisu ha kaba kum kane ka khyllipmat, ka jingïap kan ym dei ka jingkut ïa ka jingim ka jong phi. और इस समय पर हम कहेंगे, अगर आप अपना जीवन परमेश्वर की ओर देते हैं, अगर आप परमेश्वर की ओर मुड़ते हैं, अपना जीवन उसे सौंपते हैं, मृत्यु आपके जीवन का अंत नहीं होगा। U Blei u wan ban ïashem ïa phi lyngba jong kane ka khubor. परमेश्वर आपसे मिलता है इस समय पर इस वचन के द्वारा। Ha kaba kum kane ka khyllipmat phai sha U Blei bad ong, dei tang ma me A Blei bad tang sha me nga wan bad nga khot ïa ka kyrteng ka jong me, nga donkam ïa ka jingïarap ka jong me. और इस समय पर जो है आप परमेश्वर से कहें कि परमेश्वर, केवल तेरे पास मैं लौटता हूँ, तेरे पास मैं आता हूँ और तू ही है मेरे जीवन की आशा। U Job ha kaba kum kane ka jingïashem ka jong u u la jied ïa ka ban phai sha U Blei, bad ka ktien ka jong U Blei ka ong ba u Job u la kyrkhu ïa U Blei wat hapdeng jong ka jingkhñium jong ka lok ka jong u. और यहाँ पर हम देखते हैं कि अय्यूब ऐसे जीवन, इतनी तकलीफ से गुजरने के बावजूद भी वो परमेश्वर की ओर मुड़ा। उसकी पत्नी कुड़कुड़ा रही थी, लेकिन फिर भी उसने अपना भरोसा परमेश्वर पर रखा, उसने परमेश्वर को धन्यवाद दिया और उसी पर भरोसा रखा। Lehse ki briew kiba don ryngkat bad phi ha ïing ha sem, ki khun ki kti kiba ha ïing ha sem, lehse ki la thait ïa ka ban ïashah lang bad phi ïa kane ka jingeh kumba ka long ïa ka lok ka jong u Job. हो सकता है कि आपके साथ आपके परिवार के लोग, आपके बच्चे, आपकी पत्नी या कहीं पर भी आपके दोस्त जो हैं, वो आपसे थक चुके हैं, आपकी तकलीफों के साथ सहते हुए, आपके साथ चलते हुए, जिस तरह अय्यूब की पत्नी। Hynrei ngan ong ïa phi, wat duh jingkyrmen. लेकिन हम इस समय पर कहेंगे कि आप निराश न हो। Wat duh jingkyrmen. हम कहेंगे कि आप निराश न हो। Kane ka dei ka khubor jong ka jingkyrmen ïa ka jingim ka jong phi. ये एक आशा का समाचार है आपके लिए। Khot ïa ka kyrteng ka jong U Jisu ha ka jaka jong ka jingthiah pang ka jong phi. आप प्रभु यीशु मसीह के नाम को पुकारें जहां पर आप बीमार हालत में लेटे हुए हैं। Khot ïa ka kyrteng ka jong U Jisu ha kano kano ka por kaba phi ïoh ïa ka lad ïa ka ban khot bad ban duwai bad ban phai ïa ka khmat ka jong phi sha U Blei. और इस समय पर आप परमेश्वर को बुलाएं और देखें, अगर आप परमेश्वर को पुकारें, जो कोई भी आपके सामने खड़ा है। U Job u jied ïa ka ban kyrkhu bad ban mane ïa U Blei. यहाँ अय्यूब ने चुना कि वो परमेश्वर की सेवा और परमेश्वर को ऊंचा उठाएगा। Haba u Job u leh ïa kata, ngan ong ïa phi, ka don ka jingkyrkhu kaba arshah kaba wan her ha ka jingim ka jong u Job. और यहाँ पर जो है अय्यूब जो है उसने जब ऐसा किया तो उसने परमेश्वर की आशीष दुगनी तरह से प्राप्त की। U Blei u pynkhiah ïa ka met ka jong u Job. और यहाँ परमेश्वर जो है उसने उसकी बीमारी से उसे चंगाई दी। Bad ym tang kata, hynrei U Blei u ai pat sa arshah ïa ki jingkyrkhu, kham bun shah ïa ki jingkyrkhu ban ïa kiba u Job u don mynshuwa. और यहाँ पर केवल इतना ही नहीं, लेकिन परमेश्वर ने दुगनी आशीष जो है अय्यूब को दी। Uta keiñ u dei U Blei uba ngi kyrmen. ये है वो परमेश्वर जिसकी हम आशा रखते हैं। Uta u dei U Blei uba nga bad phi ngi dei ïa ka ban buh ïa ka jingkyrmen ka jong ngi ha u. ये है वो परमेश्वर जिस परमेश्वर पर हम और आप अपनी आशा रखेंगे। Ha kaba pynkut nga kwah ïa ka ban pule na kane ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 3 haduh kaba 5. और इस समय पर हम रोमी की पत्री पढ़ेंगे और देखेंगे कि वचन जो है हमसे क्या कहती है। Ka ktien jong U Blei ka ong kumne, bad ym tang kumta hi keiñ, hynrei ngi sngewskhem ruh ha ki jingjynjar, da tip biang ba ka jingjynjar ka pynlong ïa ka jingïaishah. केवल यही नहीं, वरन हम कलेश में भी घमंड करें और यह जानकर कि कलेश में धीरज है। Bad kata ka jingïaishah ïa ka jingshem mynsiem. Bad kata ka jingshem mynsiem ïa ka jingkyrmen. और धीरज में खरा निकलना वो लेकर आता है आत्मा, और यही चीज जो है हमारे जीवन में आशा को लेकर आती है। Bad kata ka jingkyrmen kam ju pynraiñ buh khoh keiñ. Naba ïa ka jingïeit U Blei la theh ïar noh buk buk ha ki dohnud jong ngi da U Mynsiem Bakhuid ïa uba la ai noh ha ngi. और वो आशा जो है हमें कभी भी लज्जा नहीं करती, क्योंकि पवित्र आत्मा जो हमें दिया गया है उसके द्वारा परमेश्वर का प्रेम हमारे मन में डाला गया है। Uta keiñ u dei U Blei uba ngi shakri bad ngi kyrmen. ये है वो परमेश्वर जिसकी हम सेवा करते हैं, जिस पर हम आशा रखते हैं। Phai sha une U Blei, ngan ong ïa phi, un ym pynlehraiñ buh khoh ïa ka jingim ka jong phi kumba u la kular ha kane ka ktien ka jong u. इस समय पर आप परमेश्वर की ओर देखें और ये परमेश्वर कभी भी आपको शर्मनाक नहीं करेगा अगर आप अपना भरोसा उस पर रखते हैं। Lehse phi la sheptieng, phi la sngew lehraiñ, ïoh ba phi shah lehraiñ lane shah ibeiñ ha ka pyrthei, hynrei ngan ong ïa phi, lada phi phai sha U Blei, U Blei uba phi shakri, U Blei uba phi kyrmen, un ym pynlehraiñ buh khoh ïa ka jingim ka jong phi. हो सकता है कि आप डरे हुए हैं, आप शर्मनाक हैं, लेकिन आप अपना भरोसा परमेश्वर पर रखें, क्योंकि वो परमेश्वर जिस पर आप अपना भरोसा रखते हैं, वो आपको कभी भी शर्मनाक नहीं रखेगा और करेगा। Te ha kane ka khyllipmat ngin ïa leit ïa ka ban pyndem ha ka jingduwai. Nga kwah ba phi ruh phin duwai ha ka jaka kaba phi don, U Blei un kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Phai ki khmat ki jong phi sha U Blei. इस समय पर हम प्रार्थना करेंगे और हम चाहते हैं कि आप अपनी आंखें परमेश्वर पर दें और उस पर आप भरोसा करें। Trai Jisu, ha kane ka khyllipmat ngi ainguh ïa me namar kane ka por bad ka ktien kaba kordor bad kaba donbor ka jong me. परमेश्वर, इस समय पर हम धन्यवाद देते हैं आपके वचन के लिए जो सामर्थी है। Ngi ainguh ba me wan ban ïashem bad ki khun ki jong me ha kaba kum kane ka khyllipmat. परमेश्वर, हम धन्यवाद देते हैं कि इस समय पर आप अपने लोगों से मिलने के लिए आए। Bad nga ngeit ba kane kam shym la dei tang ka jingjia ryngkat namar ka jingim ka jong ki. और हम विश्वास करते हैं परमेश्वर कि जो कुछ हुआ वो अचानक नहीं हुआ उनके जीवन के लिए। Hynrei ma me me la tip naduh kaba sdang ïa kaba kut jong ka jingim ka jong ki. परमेश्वर, आपको पता है उनके जीवन की शुरुआत से लेकर उनके जीवन के अंत तक। Bad me wan ban ïashem ïa ka jingim ka jong ki ha kane ka por. और परमेश्वर, आप उनके जीवन से मिलने के लिए आए इस समय पर। Da ka jingïeit ba bad ka jingaiei ka jong me, me wan ban pynpaw ïa lade lyngba jong kane ka khubor. परमेश्वर, अपने वचन के द्वारा आप उनसे मिलने के लिए आए हैं। Khnang ba kin lah ban sngewthuh ba ka jingkyrmen ka jong ki ka don tang ha me. ताकि वो समझे उनकी आशा जो है वो आपके ऊपर है। Ba ngim lah ïa ka ban buh ïa ka jingkyrmen ka jong ngi ha kiei kiei kiba biang kiba bit jong kane ka pyrthei. कि हम अपनी आशा इस संसार की बाकी चीजों के ऊपर नहीं रख सकते। Bad ba ngin ym ïap hynrei ngin im, kumba ka ktien ka jong me ka ong ba ngin ym ïap hynrei ngin im ban pynbna ïa ka burom ka jong me. और जिस तरह आपका वचन कहता है कि हम मरेंगे नहीं लेकिन हम जिएंगे और हम आपकी महिमा के लिए जिएंगे। Bad nga ngeit Trai kiba sngew ïa kane ka khubor kein ko Pa kin phai sha me bad kin sngewthuh ba ka jingkyrmen ka don tang ha me. और परमेश्वर, वो जो आपके वचन को सुन रहे हैं इस समय पर, वो आपकी तरफ मुड़ेंगे और वो जानेंगे कि आशा केवल आप में है। Trai ngi ai sha me ka burom bad ka jingnguh bad ka jingïaroh baroh. परमेश्वर, हम आपको सारी महिमा, आपको सारा धन्यवाद देते हैं। Bad ha ka kyrteng ka jong u Jisu na Nasareth ngi duwai bad ngi pan ïa kine baroh. Amen. प्रभु यीशु मसीह नाजरी के नाम से हम ये सारी प्रार्थनाएं मांगते हैं। आमीन। Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi bad phai sha U Blei, U Blei un nang ïoh ïa kaban ai ka jingkyrmen ha ka jingim ka jong phi. धन्यवाद। परमेश्वर आप प्रत्येक एक को आशीष दे, परमेश्वर की ओर मुड़े और परमेश्वर जो है आपके जीवन की नई आशा बने।